Sakuman sa isisen kan banyo banuan kan haka screen ke jongpi link ba ke mobile ne link ba ke computer selain ke TV pipi pet ngisongo yo blay kan bela ai ngi kan kalat sa isisen bangin yo kan jika banyak keren banyak pet banyak pelio nak ketien ke jong blay ba nganget kini ki por ki belalet mo kita ki jingya keren bingi joy keren nak ni ke jaka ngiji ba pi ai ke comments ke jongpi bijiyo mat ki jingkerku berkomta ka pelong ngiro berka ai men sim ngiro bangirang ai wat cibuan cisu nak ketien ke jong blay banyo kan jika banang ai keren khnang ba pi ki nong sngap mo ki henman ki para ki bait ki jong turai ba piru pidang yo ke jingsan pidang long rangba kan bat ngaget kan pidang la ru ban long ke jingkerku ro ki we ling ba ki ni ki jingya keren nak ni ke jaka ting yo ban pediang sobhai pi ke por ha kerteng jong Jesus Christ bar kumjuru bang so kemen ban ka poch ke por mengidan kini ki sakri ki jong blay ki bajio kan ye ka ban ai ka ktien ke jong blay ha ki rukom ki baper i pastor bante i badan ha kan ka jaga i pastor maulong kumjuru i pastor fair ma bangini yo kan ban ye keren ya ka ktien ke jong blay bat kita ki sembo perkhat bagi ken ai ktien jong blay namanta jengi lang UP we kan long ka jingkerku bat nganget pinang rio kan ye ka jingsan ha ka jingem ke jong pi namar ba kalau ka bakong san ba yang i UP we bangin yo ke jingtip bangin yo ke jingso tho bat bangin san hagak tien ke jong blay tadi nomor kata menta kasngi gila ipan krek kan ya kata ka topik bangin dia keren bai kata ka dei ka ba ong ka kata ka jingpen khia ka basisha lani ke kata ka jingpen khia ka basisha bar habangi phai na ka tien ke jong blay ngi i ba blay na do ka testament ka barem hadu ka testament batmai wat jisu budan ka perthai bat kumta ba ki senran ki jong uru anda bu trai jisu lapun ko bori ki do mensim ko ngi yo i kadan kata ka jing trai jong ka jing pen khia handrei kumbala abu apa dikan ka pang ma pastor menta ka kata ka jingkeli ka bong ke kata ka jing pen khia ka besi sangat kan pelongi gibriul ka ban perkhat kendiat kata ka jing perkhat kidang perkhat be tang jing pen khia la biang handrei ka mi pat ta kentian ekstra menta bong ka jing pen khia ka besi sa te pastor aku aban keli pi mo nganget pila ban ai ka jubab hane ka por ban pen sailam kini ki parlok bat ki para ki bai pet mo ka pastor kata ka jing pen khia ka besi sa Kule jibun sa doni hagani ka por ka bamenta ya kata ka jingkeli mo bat kumjur ka ka pang ka jingpen khia ka basisha nama bun sen ki breu ki kwa ya ka jingpen khia kim da kwa yo nong pen khia ki kwa ya ka jingpen khia haka kan jado balengi wan ban kren ya kata ka benta kham tam engin akshudap ya ka healing festival bun sen ki ong bale film le bai po hospital ban pen khia bai ya ki breu mo wat uji suru kham le kata ka por namar kidon hak itu keporam kibatia pang baik ukamlet ban pen kia baro hari namar usuto baka jimpin kia kabajana yang kadika jimpin kia joka mensim balada ubreu shem ya utrai haka mensim kalong neno lada shem ya utrai tang hakado namar kado hi kamantoy mola banong fi ulasros ulami pat nabayap hari kamut boklam yap tehdin uyap yang tehdin namar uklami da kamet buram umi hi da kamet bapuut hi nonton na jingtep dei nama kata late ya kata kamet ke jong u ke jingnya per ke de ke por bu jisu mi padam ke jan ladap kliap ta hari por bu mi pad ulas ros te ke jan ta dang ya te ya kamet jong u haban lao te ke jan kalong kum juru baki breu kini ke si ki wat ya ke jingpen kia hakado kadai sisa utrai jongi ulong babha open kia ya kado hari lang ba kado udah kwa ya ke jingpen kia ke bakan zaman sim dei nama kata apa fipet naga ketin ke jong trahadin jong ke jingpen baptis hadin jong ke jing dua ayam udah late ban yalap ya ke ke bu usaya we tu lupa pot usdang ban yalap ke ban nengkong do sepang ke hima ki beneng balajan kadai kata te kapang ban batai ba ka beneng kalajan ban ladap hido ya ka beneng pio lut hakado long leno lut te kata namar balik ki breu wat hakapor jong jisu ru ki wat ya ka bam no jisu ki wat ya ka jingpen kia hare kim da kwa ya u jisu kim da kwa ya ka teaching ya ka jenghi kai ka jong u kim pediang ya kata par kalong thik ru kumba kilong hakini kiski menta na utra bangi pang i duai arang ikot ngi kia pat ngim kan mau syo kita kide ke kabala banong fi ka ke healing ka bangi pan ka jingpen kia ka bangi panem ka de betang da ka benta ka ne ka do hale umdei na ka benta ka jingpen kia ka bashisha ha ka mensim ha bangi yo try na kumno na pastor fi snow kata kadai bangi pulong i just healing festival kam de na ka benta ka do
Ngaingo yu blay di ki hajar ki kala ka bumot. Mga soba katahi kadai ka jing job ka ba crowd do hado kata-kata. Berbagi angel ki bon kam ha beneng bantho ika kerteng jong ki babon hagiti ki do singi Monday hado ka singi Sunday. Berbagi angel ki da kemen hado kata-kata madon ki ba ong ingi hapan khana mi itang wo secret ro. Tadeng ta ki ba wana ki jeseng kila berat ye ki secret kila berat ye kita ki jinglong barim ki jong kila berat lot ye kita gi ke baro ye ka bala jute la ju komi ki balai ngi pelong ki jingrwa ki jing mane ki jingro kam dei bangin chule ban bot ikin yam ki rukom ne ban chule ye kata ha rukom ye ka ba long ha ki por ki ba man shwa mo ladai ki khon jong fi ong mlong shu ban bom menta na mar akala ka por fi ong la pen kala de ba man shwa long ban bom menta mlong shu ban bom Pimia chute da garukom kaju kom balong menchua fi ong ni gi khon menta fin mai than ro ki depression fi kalong kom jo la da fi pediang ia kata ka batmai menta tagade kata ka jikli ta baleng ngim la ban pediang pat ia ka batmai ia ka bangin pelong ia jeseng bagi samla kinwan bagi breu kinwan ia ka bam dei tang da ka benta bagi kinwan ban yo ilekmen la bagi wan kin yo snu jisu fi da tang ngim main ban le da ka bahatam namarba mdei bangi compete ban no mdei bangi anu jor ban no re try kwa ingi bala da ngi le be da ka bahatam badai tangi aro ndo ka donut na man sim bi trangi ngim thai ni thai tamba ngim thai ban yu ye ki men sim bagi kala ka bomot tadai tang ngi da so bang do kata kata ngi da so komen do kata kata ban yu bagi men sim ki kala ki bri ki ba jot ki baram ki bri ki ba syakan taj ki bri ki bala sya no Kibriyo ki bala asya nyoben ki wan sa healing festival kibriyo ki ba pang ki jingpang ki ba jingpang HIV ki jingpang ki ba shirkai ki wan ba ki kala ka bomot kata ka di ka banen kong ba di ka jingpan kiya ka song khti ka jong blay ba ni isha ba ki yam ki kala ka bomot ki pediang ni Jisu ba kata am ka di ka success la ne kata ka jing job ka ba crowd kata Barkapor jung Jisu kalau ngom ta won ki babot yu Jisu ki yo jipen ki ag don ki bakran ban ki don ki ba bom khenya kata ne kamle le kata re la da don way tang way rute bakala ke bomot karo ki jing man ban i yang ne ke Jisang Healing Festival bagi hajar ki la kala ke bomot ngi ai ngoi blen ta kata ka jipen kia ma pastor jipen kia ka bagan jaman sim bat ngim dan da ka way pat ke jing man ka kam kraw ya kata namarba ke jing tmu maka jik angnot ke jong try wan sini si perthai rom ban pandemi ka men sim nang kong ka men sim pad ha ba ki men sim ki kala utrai ku men ki angel ki men ban mangir ki men le si ginan ki bosusi ka tam le lei da ngi ki men mar ba ka beneng ka men ngi wan sini si perthai mde ban perso ba yeno ni ban please yeno ban bho yeno ngi wan sing ni perthai oble la bu ngi ne perthai ban kren ya ka bu Jisu kren ban yalap ya ka bu Jisu yalap but ban le ke bu Jisu le upa ong kile ik perthai ban yalap the gospel shi ban ri baro yalap ban ngi ya ka jing tre ke jong blai pe ke praise worship dan pastor fair ai ngu nam ta jong iru angoi tras esen pat nang studio ngi dan kumnia sangut hoi pastor rang impat dan instant ha wegisngi bachi shangi ai ngu blai studio kan thi ngiyo ya ka Jisang Healing bat sisa mang de song nanu menne banyak karan yang katang di perkhat ya ke ingin karan berhoi kedok kala thaj bha bat sisa ong skin ting lai sam thia lai thaj henry ngiong sisa bar nyumle su ri ong pastor em bling nyumle kedok ka thaj ke mesim ka khlan tu kum ta ngi don ne ka zaka sisa banyak sam ya khti try bat ngiyo ya ka topik ban karan marba ngiskuman hadu kata-kata ban i basibun ke mesim ki phasu tra sisa ngi sisa ong ka banon pi ngim don ji anong e ru em Henry ban ibe ke men sim ki phasu try kata ka kismen ke bakraw ba ho chi sai pastoi la ban menta bat babon ke ba mi mo hadin jo Jisang ki jing ya karan ki ba bahar ka tahi ki be kan thor ka tahi ka we ne ki jing thor ka long ba kam da kham na nyol ne kham da khanya kata Henry su comment pat badan ki bakum kita ki ba pet tho ba yangi ki ong ba ong to ong healing tang ba pat dala poyong to na ki khilnong ka Jisang Healing long ban ban ka Jisang concert na ka ba shirwa shwetam bat don bo ong bahana long tip ko perthai namar hadin ke don sa jam session but da perkhat benta so gum tan la perkhat bahaya kata ngi ong ba ai ngoi try te ba lada ki angala benang em ki shat
nak benta ka we ka men siam ta balingi dum lek man kata-kata Kan no jam session na beneng le. ta star ngu ible sha abaneng ki angal ke sha tangi stang ne perthai kum pastor ye karma yong ba kum ba ha khando kum ta habaneng te kum tangi stang ne khando ba cha nga ko abanong phiru kum zo ne ka por phi ki ba ye pet ne ka policy phi ma jingkar khu ba ling ma ne ka jiseng ba to a ba kam kut patah kata ka justuna ne ka jima jingkar khu jong phi tin jble ko ongkom ni ka dukhat ka bar pho nomba sa proverb ko ong ba ko khon sa skor ke tin jonga pendam la ka skor ka jingong jonga wala be kin letno na khmat jome to sumar ki apleng la ka donot namar kilong jingem ya kita ki beshem ki bar ka jingkhia ya ka do jung ki baro to rikhop e la ka donot dak ba sumar e na ba naki ki wan ki jingmi ka jingem hangi ka rikhot ka ban sha be ka ong ba uta ba shem ka khtien ushem jingem ma ka men siam bu ushem jingkhia ka do kama din ki boro ken ma ba nyaban sanpat haga khtien khnang nginyo ka jingem ma ka men siam bar ka jingkot ha ka do tinggal ngoi terasa lo betul so Pi apa pe iksin jom blayam udan wi khun nang kong. Bo bishni te yau khpa bo khawai nang tau khun ba ar. Bo khpa ha bo khun ba ar wan pai. Bo klam pelong daga funeral service. Noi pelong daga festival. Bo khun nang kong bo wan ha ga yeng usul ngo te kata. Bo dom wi khpa ro. Domi uni pararo kumlum tawan uni kat ni ha ngapa badan ni ai em tu kun belang kumyo ha wan uni tau kun masih berapa sengai senan babal ki tu ma tiu tau kun nang kong jongo ula dan kelengkati kat bau nang wan hajan kata ka yeng uli asngau ye ki jingput jingtam ba ki jing shat ane bab re bab Kaya jayo tu lah kali kamu dia ini ke usulong lengo ke ini ke jing put jing tam jing shat. Tadi ke bajang ni ketin jubli ong tu lah khat uai nak kita kisakri bola kali kimut yu kini ke. Tu boleh tu au lawan upara jong me tu kupa jong me bola peniap itu kon masih bola pensengat. Naba ulai pediang pat yu bola khat bat bakia. Naba ulai pediang pat yu bola khat bat bakia. Tapi kibri jingkot jingkia tu mau healing tu. Hagaman sim tu. Kat no ke celebration ke jingput ke jingtam. Am ta ka masim ha ka dor ki bu ni ki yo kia Of course kade. de finakan mau tu ubre ba shong ka baranda ma ko internet balakran do kata topik ha ni ke healing onda yo kia tu le shat spo Cik temple. ma u shat ka temple fi ka jing shat ka de go ni ka banta bangi pini bangi kiman ka jing kiman ho try ka long ka bor but barabor kaneri ka banta bateng teng em ai ngo yu blai ki nong kran de kin kran ba ji hari kam de yangi bangin skap ka jing kran ki chong ki ni hap le ya ka e ba ka tho ka tin ka chong blai gen phi teng teng ki ban comment zam ke basuk bha na ban kran ni no suk bha teng ai kran ni tu bru pat em e than de ti bru ban kran ngasi ong kom ta da ban shu shong am chu batai the kran kum tu ka suk plat nga yang la jong ban kran la pim pus e pat da Henry ai ngo par ki bagi don kum kitaro ngasi ong ha ka jingem mansua bangi kran be don nong kran ngisgo biang bhata manta baron nong kran padam tang la ban pen be teng teng yi shem de jing duna la jong Kalau ni pastor ki kren mar ki ngap tu. Aingo boleh bagi ngap mar. yes ngap Aingo boleh ngap ku bor. bagade ni hap hi ban ngap hi teng teng ada kadon ke benta pat ki bangi dei ban ngap kadon ke benta pat ni hap ban sung tho yei baki kile nama kam sung long e kata Kalau lagi long tarik kibun ki nong ngap tu. Ki bas ngap ingi bagi comments. Ki dah ngap detail baban criticize ru. Lagi dah pej penhek bagi khmat ru. Bagi yo ban bicar. Aingo bagi ngap. ai go you play ai go ngo fi ha ka bakut ik we liang ni lawan ong fi ai go you play na ka benta ki ba yaro ro na ka benta ki ba wat jing duna ro nambar ju ong i ka ne benta ba ngidang dei hi ki briu hi onum pala ban pencanai adu kata-kata wat ha ka jing shakri jong jisu dang yo i ka jing duna hei ba ki parisi ki ong ki sanran jong me ta ka khtir kum je sai shoban ba mo adu kata mun dang shem de ka jing duna so mangi lei so lang ta kham ta me ki sanran jisu ki ong yu jisu mem sut nyau yangi fi kamu on kendo be ya kata hanre kamut pat ba indo mun sim no hari ngi wan ra ya kata ka jing pen kia ka ban long ka ba shisha pat ai ngo nam ta ki samla ka to
Ngala man fi ki samla ki bon palat. Ki roy samla ki wan menta bagi wan snok bagi negi skri ai ngo iblay kato gi hajar Ali. bakar roy bagi negi skri menta mo ai ngo iblay Ai ngom te ki samla ki phila. wan na west na jaintia na boy na shlong anim dan caka sungi la La khapnya ong spo bu je ya kut no kat kum ke jing yo jing bet jongi. Kim tre ya kawan kut dah. Bagi samla ki don kato. Omle kita ki ba comments na yeng pajio mat dah. Fi kim pala mas tu fi ngasi ong kum ne dan bo ong ngamon shwa sien. Beli fi sia fi hap ta ma put. Tang beli ma fi sia fi tem pung put. Ngabu kata jing kli. Yong bengi la jule kum ta. Tong ngama fi la jule kum ta te ngi la le kum ne ke. Mano ba hikaya fi Fiang kani ka dai kum ne beri ban sakri bleng wa Bible tak lam tho kata kare bala bu do breu. Harangi pala bangi sim kat kum ka tin ke jong blei pat dom na nama David. Daga jing shat tu urai ka sunduk ke jong trai. Daga jing shat tu pani wat bangala banong fi harangi phai sa ka prisoner ship hiting ya phai shu David. Bar hakisam halara hakisam ka tho kum ta tengin nget no ya kibreu nengin nget ke batho hakaktin. Kata ka di ka jingkali ka bakraw. Fi ka tradition barabor ka di ba warra do breo. Hada ka jing syakri te warra la ka ktin ka jong blai. Kum no bangi syakri. Lam da kum ta kan mau udan u Jeroboam u warra la ka jong hi ka jing ka tradition wang pim dan kam shu ban Jerusalem maneno yu blai haw ne ulum bat da bu do masida. Da bu do masida halu mentar pe ka tahi ka jing kulmara ka don. Hada kum no ba ki khon Israel ki suthu ban lai da ka ta da. But they kata ublay uang men ai jiknya yu masih dap. Sendan. Namar belay kini ki ong belay me ai sendan jiknya ru tahida. Ki dapan kre ru ki juli dapan kre ki masih dap basau mo ki dapan kre kerpang ya kita kan ki red eye farm gitu ki dapan kre kerpang ya kata. Fi ke ba ka perthai ka lem na ka banta ki beri public tin jong belay am kam dai ka ike ka batmai. Kadai bala judon. Dai nama ta ka healing em habang ikran sa pang ka jingpin kia. Oh fi haka men sim da. Namar haki ni kiski am ngila long kumno. Ano fi ngipen I bangi kementang na bar. Fi ke jingpang ki jong ki bobon ba mentali ki ong kumne. Kam de ke jingpang kabala ban yo I na baga de ke jingpang ka jing bujung perkat. Bobon pelat ki brio ki bapang haka jing bujung perkat. But kani di ke benta teng am ka ba pelat wat ikumno ban sumar. Namar boleh kajingpang ha kajing kum kajingpang tiang. Siap tiang baik. Siap tiang baik. Pi ngong fi haba kawan kajing pen kia am kawan tang kajing pen kia kawan kajing pelat. Kajing pen kia bar kajing pelat kaya lang. Haba si sin pio kajing pen kia ka do ai pinyo sendan jing pelat do ha kaman sim kan. Ba pila man sakri yo blai. Lara pio ta kajing pen kia ka do kamyo kajing pelat am kamlong. Pina kan mau to ka brio ta ba pangkhat asnam. Kakta Jisu kayo jing pen kia. Hada kayo jing pelat haba kawan akhmat tong Jisu. Nama kalayo jing pen kia kawan tong mesim syapting ke buri ila dia. Hada kayo ka jing pelat haba kawan ho Jisu. Kadai kata ta. Fi utu brio em bu Jisu pen kia wang rat ka jing kia mo. Fi kan ma ulayo ka jing pen kia. Hada uyo ka jing pelat haba yo shem Jisu ka tempel da. Pi kata ka di ke ba ngi sini em ngimla man sung thong teng yong healing ngasi om ne healing but ke deliverance ka wan be kum coba ngi yo I ya ke deliverance la om be kum ta lengo apo jasang kini kerkat tentang si yong ata ki jasang jong pisi aki kerkat ki bre wan om dai namar belai ngasi ong kum ne la uskan udon house tup ka ba lip ta ba peja uskan syongkat bomon. Hari tujuh uskanya melada stup penbek nak ta. Ukertat kan. Tengah inconsonant. Oh kiju itu ki besim beman. Lada John hak jing syakri ke badai time umsui air ta. Marsenwan kata jing syakri jong besim bekojam ki manifest nak ya lade namar boleh kim la man sya ya kata. Padai kata ki kerkat. Lada tentang syok kini kiyu. Ngong fi kan thai samla ban le ya kata kalau ka ba kar kebriu ka bakin jadok ka bahkan lebih syuak kan syuak kan kelannya la jong sini jarum sedang kam tip syu ya galar ya kajing leranya la jong mo namar boleh kala syu kam su tu syu ya mare eu kata tu orang ba briu ne samla briu long kum ta namar boleh hang ta su tu ba mensim baman umla ban jong namar si ong ya kani ke benta bo mensim baman umla ban jong ha kajing mani ke basisya
Habashi sen kadon ke jing mani ke basisha umur sen paman umla bersong nomor belai kam dei ka jaka jong Te mau David Uruai tem mani. Kusut nusol umi dah. mi dah Lada don ki jing ruai bisyurai betul lada kusut umi em kata 4 day ki jing ruai. Kam 4 day ki jing mani. kadon ke jing ruai ke basus ngau shaman sim so tonat ila dia kau ngai sidon ban lift di ke spirit malif ye ke spirit kalong kum ta hari kadon ke jing ruai ke ba pipi ruai fi lift yo try dei fi lift ya la dia fi lift yo try bashi sen ya yo try la kentio Kusut itu. kiksut kila kerja he ke cingpen kia kalawan he ke kamba kalawan masih sen ki beri bala yo mat ke kamba kila yo mat yo trayam klam da shat ne ere kan so makan dia tum benrap ma namar bai ka kentin ba kembali ibu ka pang maka jing pen khia ka basisha ka jimut ci perkat ka bang lai kran mana ki briu hidang perkat bet gani ka jing perkat ka ba jing pen khia ka debit tang ha ka do bet ka bumut ka main jengki ka jimut ci perkat ka sno bet tang bat ka do bet ni lani u ba pang cancer yo khia no lani u bot ko ma u la ban ya ba ki perkat bet tang sikata te ada lengi pet pat am ka kentin healing kam yesno tang kata ke balong physically tang ka metro wara ki kentin phareng ru ki judan ru kata ki treatment mo healing for your spirit healing for your soul, healing for your mind. Ki don de kum kita penes no. Healing therapy. Healing therapy ki bam de rete badi betang ikan ikan metro. Ka healing ke jing pen khia ka badi ki jing bet perkat. Ti ha badi pada kan ki jing sikri jo ke healing festival pat ki bre ki wang bet bali bam dan pat jing pen khia kam ta de. Ba ki kwa be jing pen khia bet tang ka do bet. Hari kum bangla pen ina shibun ba ma pastor pla pen ikin duksa na ka bible. Pakai cipen kia kam de tang ka do. apa kidon ni ro ba yo jipel kia Kidan cipen ngom dan ki kan dan. no tulis ki testimony ini pen mi Kata ini kan. ai hari ka ajing angnut ke jongi ke dei ke cingpen kia ka bom ke dei ban long habaro ka Barok ka benta. ba ubriu kata ka jaka kata jipin kiam kio lai lut sendon nakapop ki lai lut sendon nakapop ba kiwan no shautrai para kamwan kom taam kam tan jimut to jipin kia Kari sol komba utu kitu ki sipongot ma kitu ki bapang yang tholi te to buwei bawan pai te bawan banaingo ujisu wang pan to be thou made whole te katakan ke jinglong wholeness pate mo kata ka jinglong complete ke jinglong pura Deliverance ka nan. deliverance dan ke balong Ke healing pura and ke deliverance janai kan, but nasyapo pada sabaru uyo asnan te te kata bengi ju i ma pasara ka jing sakri te kata mo kata te bengi ko aban stress ba ka jing pen khia ka basisa ka de naru na thinapo but fully shadu sabar te lala kamwan ka jing palai lut hi ka basisha ta ka jipin kia ka basisha ka de ka jing palai lut mod ubriu uyo kia bat ulong light lut ha kata ka jipin kia kan kom keladon ka jing jia ka basisha kata udan ta we kuna uyo kia upang polio uyo kia ha kata ka jesang hari-hari lai belayam upang biang tigibu ika jingkeli kumno ni kuna upang biang siaw la yo kia apa wani la putau ta pastor katakan umkren sabar ka deha jala jongi fi ulai yo kia ha ka jesang lai benai ublai ai ya kata ka jing ai ka jong ka jing pun kia hanre uni kuna am udang de kena ulai yo kia kimek pa la kaman hanre ki klam IT shau jisu yala ka jong ka jing em ki sakut bai hai tu ijinget ibarem hai jingle ibarem ajinget ibarem wan biang ke jingpang te ki ong ba katu ka de ke fake healing ki ong kumlu ka la ban de ke fake healing nam ta lai banai kan lai banai la yo kia haba lai yo kia kan su ai nuk sa so pa kan ja dor haba pisim da wai pili di tu da wai pili yo kia ta haba pili yo kia kamun pin bam biang to jo jing bam ta pi haban i no sndon ni ta hana pi bam biang to jing bam ta ngonga kan no tam kan jaman sem kan lai yo e ke jing pin kia na ka ta jing pang polio handai pai biang tu jinget ibarem takawan biang nama boleh kamdan protection pat kata figa healing ke basisha am kading yo ka jing perlai luat bat ngiwan ha ka jing ka jong badon bor barok ke sam kan dai fuwe ke balakran ngiwan no bat u ken u kudup no yang ngi te mo u handai babun ki beri am kim kwa ya kata today nama kata am tentang ke healing and deliverance kamwan lagi tentang ki yo tentang ke healing without deliverance. Tentang kiyo deliverance lah yo jing pelai lut. Klam yo lut katu ke healing, divine healing baru apa pali yo orang men palaban hiu kata ta kade. Ngidon kamban sung thu kane ke jing shisha tu ke jing pen khia lamar bele. Hakini sing ikran bum tam lamar babun ni kidon bang men. Mentaki por ke jing pen khia kam tan. Lada u doktor
ubadon hapo hospital uang kan dia start kabor jung itu mela duai show blay dia stang kabor blay kabomon even ki doktor ki nget jay kata duai dia nama kata dalam tia ICU ada one ki pastor one ki tendong duai kim ju khang reki ong kile duai nama ki doktor ki sutho bai ka treatment jungi kan dari kamera dan kami ke divine healing dah nama ki sutho ya kata handai babun sinem para Kristen ngim la bersungtho para Kristen ngim la bersungtho don kam ya kata kecing penkia kan zaman sem ke nama lada kamon kum dei nama kata kam dan kono ke jaseng kam dan kecing elap pide yui ngi long hadu atas ngi kam dan kawai ke jaseng ba kam dan kecing keren ngi ai kecing keren ngi sadua igi pai ba nama bele bakinyo ka ketin kan palai lut ke nya ki nama ka wait lamda fi kata ka dei kecing shisha da babun sen nangi yo piru piong try penkia yang om tang kecing penkia om try palai lut sendonia nomor kecing penkia cuma tang ayok kia ngari traino em kam de kecing penkia habang ayok kia habang ko to nong gadarata ngarokan put no eme jisu payu ka kamam ya kiwe kam pa wong kile playa ka ibu ble wale eme kata de ke healing and deliverance bang kai ayok ngan plas kiwe kai ka ayok am devan bo sala de par haka jela jong ili mentam ngi kwa plat de kata em hada tang lam tai la de hala ngim dan ka to kecing plata parang dengal ayok mat ya kata ngam plata dia ranju ban pla seluruh itu banong body jisu ban kia te hari lasim kerteng no let pa ayo sumaruta le kam ta kam de ke basni ujung sumar han ba pi tepat ko jing pen kia kawan nomor baladwai ki sakri jong blai la ne ba piladwai utrai pen kia te junur te ban sim kata banong jisu pen kia babun sil ni ki on ban oban ajrong pen kia te tang ban sim kerteng jisu rum dur pen kia sim du utau ban ajrong na menu to ban ajrong buat menur ban sim direct ngile ran de kata ki babon pasto ki breru ki chukli bara jikli ki ong ba lada ublei udon ne jisu udon bale ba don ke jipang kan ikan ni da halo jo kata pasto ngalai kendo katu kan ningut ki breru bat don ki bahi jungiru ya kata mo be pet ya ka pomentaru le sia sisa ngajukun ma je tu kana ni yang ki ong ba kedo ke jipang ka bal khame gan te bali ke pangkat ni te ki ong bali bu blei pak kalau hadukan kan ni mo jipang so kata pastor lai tu khana yanga daki barang ba ibu asan ki ong ba min swam kilen so ka jipang ka barit paling ba kata jipang barit em ki okhya no te kuma pilau menta hadi blo okhyam kladi men sakri bha utra te henry hadi jo kata ka ji okhya junki ki sungul abit la biangam ki poi ban lebe nga jugo barim lani ban ba me ti jima basnio but tin bli ko ukran sisin arsian ta te kamot kladi ka jibri khia ka jugo bli ka basisian ta la biang kata kelano lani imbano sakri bha utra refusi kita bat hadi bla yok akhyam ki poi ban lebe ka barim ki poi ban ba me ka barim tin jo kata bli was nan ta ka jing pam de bli ka jing le junki ki jit maki ya kata te kata ra botho kan jamal siam lada ilo akhyap kan jamal siam ila pedang le se kata ka jing penem ne ki ila ri sakri bha utra te banum phai bang sa ka jo ko barim namar ladangi phai bang sa ka barim ta tharai soita de jo kata patu nyalam sa People nyo idea na kalam lu itu Bible. ah Kata Bible tu. ta kan Pi kata kan yang lalu beli don beli kat ni Jepang. Setenar baru rehat bongke uang dan kat ni teli sabon beli bun kat ni je ingro. Sabon ni ayo na du por Egypt. Na du por Egypt ada sabon. Kimpenan kam na. Benar dah. Je ing badan di bro. Sisto yang sabon dekat don rekat ni ki baca ing bro. Beli tu udah beli kat ni bepang. Taman tak kumno numpang bro. Tak dikiri kiran. Kei bangi bam baro dawai lon. Cedon bo ngatam judi dawai ngam judi dawai mta habam dawai. Nama kei pi bam ki judging bam. Dan shote kata. Tadai na mar kata am ngidon kambha. Banong be de tang utra haki jing dawai. Syabangin bam be haki jing dawai nong atra ai bor ma me kene kamet. Namar dan e yesho kalam ka dawai. Pi hab mas untuk wat kani ka ring musyallim pollution don kat ne jing. Kam jabot ka kasun bereng kan ne mo. Nega jing ring ke jing pinhar masim kita dah khoi sudah ngiling itu nak aku kan ekapor han ban keno yu blai hak keno shoy ladi som keno yu blai namar blai ngihi ngilapan jot lapan snio ya kan ega kendo ke bau blai ai ta wat ya kamet la jong ro ngakan mau ni wi ba ngakli pangkan sa ngam
Demi lap dia yo try ai dumok yang pastor ni gani le hinga. Yang kerta kasa khusus nem ga dikiat da. Takum no kan dum thang gani bro. Suatu kepor nang laptop fe kam kle umra di be nang ala. Tak thang kan satu kepor tangam lile. Rem taka su di kata yang ngam dani ban ong yu blai. Shombe ablai metep ame kamba. Piteng teng ngidi mangi ta. Ya kaman. Om tang e kaman. Hamen sempat. Ngai lat men sem sap tiang. Ngai lat men sem ban penrem. Ngai lat mangi ta. Kumdo ban job ikata ngimtip. Nama boleh ngimtip ikatin jong blai. Ngimtip te ya ka hai gai. Ya ka tin ke jong blai. Ka tin ke jong lem kawan ra ka to ke healing te. Apa ka men sem ke jong i. Kapan kesan yang idon iweli ong ba. Ngaso pop te pastor. Ala duai te ngaso pop ba. Tu ngah beli fishe duai ba yang ngah duai ba reka. Man ba duai na kawan ba termusem ko mapha ka ba pop. Ngah fitip kong beli yo. Piklan man duai. Piduna man pulih tin jong belai. Bat fi pulih film sung tho namar belai film don lang bat kita ki ba hikai ya fi. Ngasi ong ki khon pi thet kot ong pulih hi da. Pas bai ta sarai. Pas ram ngi pha school om tangkat ta dan nur run pha tuition da. Ka school apa baram ha. Pi pha school sa baram kan no si bana ba sim si wajar si bana ram ha ba kut pi pha tuition hi. Ngasi ong msani al school ro. Ha pha tuition da. Kalau tam kan zaman sempat. Ngapuli Bible pastor mesti berdemir. Mana ba hikai mendan no hikai. Mendan no hikai ta kalong hi. Don sya haka jing sya hikai. Hadin ka tayam pensalit. Pi kan mau Moses ta. Stonat mau Moses. La kayu kum Hebrew. La pensan haka jing tip ke jing nang ke jing stan kum ki Egypt. Hari la mentor ya u. Kum we. Midian dah. Wandu median tu tahu dah. Perkara view yo akan kata ke jingkai. Belai berkata ke pelong ya UM. Pula penyelam ya kikon Israel. Dah kata ke jing kum u Hebrew. Parfin solongo u belai am. Shua Moses pat penithu ila dia ngade u belai jong Ishak, ngade u belai jong Abraham belai Jacob. How Moses penithu ila dia ngade u belai jong no. Ngade u belai jong Abraham u belai jong ta u banget nam ta ya ke kerteng ke jong abad ukloi ban mi na ke ngade u blei jong ta Ishak o ngan le hiar Egypt bet hakan dam sneo u bet yo artis pasha ngade u blei ro jong ta u Jacob u balakwa ke jingger khu lama ba syukur handa ke jingger khu ke ba shisha ka wan ha u haba wan ban le yanga u haban le bat ngar ban pan pai yo u shakalenti ke badai namar belai u lapan biang ke jabing hadu kata-kata bangan pa kini katakan ni coba dikendo yau iso da ula pen biang lon hari hak to ke jingele em la su thu bet kam dei mangam dei bes tang blai u pen rit yau wang ade blai jong ta u pen itu ila de blai yala de how Moses kumta Moses wang ade botlon la su ban ong ade botlon namar blai u blai penon kami check up ta ni u bri syukur da but ula yolot katu baro em fidei hak ta ke jing em jong ir kata comparing ila khai yang Kristen. Niyo ke jing tip jong kini ke school jong kane ke perthai. Hana ke mentor mano ba hikai yang ispang ka jingat. Pitip na ka banta Moses sa kato por. Kapag pusan kini ke singi pang Moses. Ban ingem kalau nong ta kamdai ke besuk dong ta jong ki. Kri siap ta. Ke ing bengi mentar ngi bana ba ing cloud ta tar ma besyetan. Hana ke balungo kata ka jing ingem bakam lip ken. Tau ding uming kong kan kata ke jing lungo hari ban ingem sekiri siap kam ke sa Australia pa ke ing klau kam tu hi pida pa ke ing bai nama ka shit thanda ke ing bai hari ke balungo ka dei ba kane ke jing ingem kam pan ing kong itu ding kan ke kata ke ba Moses usuto par Moses udah lek ban pet ya kata bat tharai ke ing sa to ding kata ke jing kali nama por ba Moses the one pa itu lum Sinai keding kamdan juga kata kade kayo namar boleh ketu keding gawan bani kendui Moses umansim jong try one api banyak keren ya pi bo unyo shong sendon apo jong fi lang ba bu keren ni Moses uyo shong sendon how Moses but uya lam sendon ya Moses kalong kum juro ka healing haba ka wanam kayo shong sendon hangi bani lam yangi
Lada kami apa ni alam yang iam kata kami ke jing pen kia wa shisha. Pi kwa dua yang pastor wa kum tam. Pi yo kia. Hakawi ke si pin sapang biang ni. Dikena ba te kata ta. Hakata ke si pin le yo pat. Dei namar kata kan. Yo sendon ya katoka. Ya utrai ta. Pi yo si sen yo utrai am. Utrai la batai ke jing iam jong pi. Dia kata hake healing festival. Kum ne ngilong mentak ne sen ke ba arpo ar. Ni aingo yo play gitu na tu kasi ke banang kong ke edon lupa do azak kendai ke edon. Pat ngiyo I bakini mentaki yang lang. Bania tre, bania rap, ya ke kam. Mau ngamong fi ke kam jeng pasal bantai ne ke kam jeng ke poternet ada ki sutu ki tre ya ke kam ke jeng trai. Lambat fi kalawan ke tu ke healing yam, cising kila yo mat ke tu ke ding deh fi. Nginung kong yo I shoy ke ding. Ada ke tu ke ding yam ai ke di menrung kapok jeng I kan. Cising kelarung kapok jeng I yam. Dan ngimare entau trai. Ngimare entau trai. Kata ke ding ngobe haga bangangit mo mapir bapet ba. Kecing pen kia ke basisyahi. Kedai kata ke bau trai uyo ya pi yo lut yo trai. Bat nang ta sakmat piat yang piat entau trai. Kecing pang along evi ka kriahi. Nama bele pila don bet hau trai. Pi sutu be du trai tentang umting syur ta. Umting syur ta. Badawan kum taro. Umting syur nama bele. Nama layo yo trai. Pi syaitan dayam ka Bible long lupa betul. Uwan bentuk, uwan penyiap, uwan penjat. Ukwa be kata. Tadi kata utu ya pi am. Kekot kekiat na pi utu lot banyak. Buat ukwa ban penyiap tu ya pi. Ban penjat sendon dia ke jingim om tang ke jong pi ya ke jing ke sem ke jong pi. Kata deh jisu ngawan ai pi ke jingim ke bakrai. Deh. Pem deh cu ata ke jingim bakrai dah. Maka jing dapur bakrai means everything. Whole mana bawa baro sendon lain dah. Hari bas dunate bani yo ya kata. Mar kibriu yo ya kata am kisat kilek men ki ayu. Fitep nga solongo am ya ki kristan am dan kaman pen kelam dak iwe. Khamta maka jela jungi. Ni pen kelam para kristan ngi. Para kristan dah. Jaga kam jo syaitan tu yero. Oh ya ro. Si kapal tu kijinya teli dah kemongai. Bar leader para kristan. Nice. Kam perti teli para kristan. Hari ber day syakri yo blem kadau ka de kemne tan si yo. Mabio tiki bayor subisni dia kata ada tarangan monge ya kata ro andai angin sutu ai ba teng ngasi ong gom ne uble klambu ingi ya ka jing song bicar tentang ngirung yo I ji sakri we ngi mong ra bele kile kamta nama ngi hap sabjar ba uble klambu ti ngi ta ngi kran be ya kane ga tien Ngikran ke jing shaban pen bedu. Jadi ngikran balang ngi ngikran start ngikran pen bet kena mermi it. Oh, kenang ba kata kalenti ya ke bakan riang kan bet kan. Tu boleh bu ingi ban keren te mau boleh bu it seneng sempat. Tu ai ni ke tien bangin seneng sempat kenang ban bet te ngi keren dia isi ngi keren dia bangi di kinong syun ngi keren namar bi it. Ladang ngim it dap sto. Ladang ngim it kamot kadai ustaz be on fi dam it ngi ong hiro makam tam ngi sutu kidon pi tentang yo beli pimpen sawatang hapara jompi. Pada kumta tinggi nak pelong jasam darah kan. Ngisu tu di pos. Bagi apa ni boleh jungi ribu kerau. Ngi doai kata manusia saya Islam mentang ngi doai yang try melong berkerau dah. Forecast suka batai ban slap jor. Kadung lo baik kumtahi nang ta. balik ke dom lo namar ngi ong ba ulo di ban ka itu komandan. Manum dan wair buku istri. Kerja syam dah. Tang kata. Mangal ayo I haka kampar thai ti ngilaan panjau slap ngilaan penrang yong kum ta so nga try mel mong isi doai nga try mel try jong bereng wa khando hapini la jong burom da hapini jong buro ala ngi don kamar pan sawai la jong tingin don kamar men mi 90 ro ngile yu ngi wai ka ka to ni siu kai pite tan kibre kum su tho dei kata ngile ayu da bani wai kai kata lagi kwa khana bat kham tam belengi pelong pulo kadai bangin job om tang yaki jat ban riu yaki wei pat ki jat ban riu ro ki babun namar ki song sngai man wan tang ta para mangi ngalan pelong choi choi ro kini wan bet hari ki wei pat ki kham song sngai man wan lang hang ta man ngi ai ngor babun ki wan
Kiyok mat lang ke jingle ku ki song shangai lang kiyok na kata ta ka dik bad impact. La ta kam dan ke impact bak siong kum ne ba. Ke impact visu tu em ki tu khana kat no chapang kata ka jesa. Ngai ngo you blend ta ki comments baro nam ta ki ji tu khana baro. Tengkala ibu. Ramdan bi tu khana da la so ba kam kata ri ni ro. Kade kata. Uji suong kata suk mo pi ba kini keren ben. Babestam ben ya fi bikin ong ru giktin bomman baro ru ya pi. Na ka benta jonga bagi shalom ler. Baka ong ni ong tu ya kemen tu shat kemen ru. Na marga ba khra ko bainang so fi ki benang. Beling ya kemen baru syakran ben. Boleh syakran ben bar ni syakrir try. Tapi syakrir try syakran ben yo nong sibun. Abi yo sibun ni kemen shat kemen. Tangi dia pulih apa Bible pastor fitang pulih mentan mo. Ka ong kemen bar shat kemen shat se shat kum no ban. Klise shat kum no ban. Shat te habia jom ya. Hapni ke action em. Hapa ka Bible ka so shat kemen ta hapni em. Ngasyong ka shat kemen ya ju te. Shat kemen muslim. Dalam shat kemen muslim. Jisu shat dah. Kata ka dik. Apa mensim kumnutan syat deh. Wah, berberiu bakwa jikerku, mau baru kwa jikerku hakado te. Dadi ban penpau pot cuble apa mensim mana. Kau penpau ru cabar. Bak ka dikawe usar pa namta jong pi bakam pastor fair ma bay yo penmi ki jingruai ka balong jikerku do kata-kata ba ka perthai bingi ngitep ka baju smart hi balit kai ni seta. Mentu sisngi am bangarang dan hapo lenti kam tu ngarang ya. Mau sa kadang kowe ka bus bayar jam katam da jingruai. Dan jing kemen hak igi syat habas kapet kum tu ada biak gai ngo you blame kembang pasar kalau impact teh kalau kata jika bikin syat ki jingruai ki balong double meaning mau ki jingruai ki bakaran sepang ka aurea ki jingruai ki bakaran sepang ki bakan jado sudah mau banlek itu ki kam jaklia teh itu ki jingruai hari ki la syat no ta ki jingruai teh ngai ik hak jela ka jongi ngala banong lingba ki ni ki jingruai ro kan man ra ka jingkela teh makan wan rak kajing kelak behar kom perkat jengki jika bikin syat kajing syat kajing rai ma bakin le kita ka kam sni hari penban hak kata kajing syat hak bos jengki penban mentak la ai penban keburam Ni kan mau sin bang ya ya talk Mr. Fair. Tu pun ngin pat snap ni jik rai ma. Tang de on try men ai na jik rai fi bang yo ni commander. Mara ke jing ya talk ni ke jing ya command ma. Kin yo ni rai ben syat ke jing rai jong try. Ayo boleh ai syat ke jing rai. Ha. Kalau nggak challenge ni itu kapor mah. Marba ni dan jing rai Kristan. Jing rai jong try. Mau sulung kan jam sri itu. Haki yang itu omno juga jam sri itu. Dekat-dekat. kadang lo kacang kebentai bentar Jadi dah. kadang pat segini kui bentar long lo bala ik konsert na teh takada be ki brio ki beno itu ki jingruai kum kito pat tinggal ngo you blame maling ba kini ki jingruai ba la yo teh ban yero you try mah ka jaka bakin yero no ek perthai ban yero ro ek tu ki jingruai ki ba jaklia ibara manta la yo kan ban ai ka burom so ble te kubli sibun ma pastor ko abnong yipi bakum ju pastor fair ngala abnong bakal ora ka jingkela hakata ka banta be ki jingruai mangilayo iro ki dan ki yeng ya thoro mamata ki latem de kita ki jingruai ngakan mau sisa idan iwe bre bagai gindo yong am ngi hamata yeng ya thoro ni kawai ngi tam be jingruai visia ta yang ta te ai ngo yu ble be pi tam ma ba maka gede baro ba ble yo e ke buram me kata bu utrar o pendap ka jing start mai ki pastor ki jongi ba panyo ban thau to ki jingruai bala thau khnang ro den ma kata bale bengin chi tam be tang ki jingruai jong to parthai ba bam de sudah kita ba ilam sudah ki jing sniu sudah kita ma tadi yang tama ki so ngu sisa yo ble na mata jong pio sa Agade hi fidakan mau ro katu ka bru haren balayo khia ta. To pangkras dan makawan ni. Akman jong try. Ke Bible kong baro ki pajba ila pedon borom de yo try. Ke jing pen khia ka basisha ka de pedon borom yo try. Makata ka de ka ba kumdong i pedon borom yo try. Hakini ki por mentalang baki jing rawai ki jongi. Dai na makata ka manefi ong mo. Ba shu ya shat bet. Habala yok khia ta shat man peni te bala yok khia. Kitu ba shat baro hang to ki peni ba ngampang kejat. Ngampang keti ngara ka keti. Shat bapang te melar bele. Menurut sengi hadian juga healing festival nak kan mau sa itu iba ideng du belt nang ni bayar belt. mungkin mau Kemam padwai belt. Iwan's office yang pastor amdan su belt. Hadu sengi trial pen kia nga. But Iwan's lamsa ikorim jong iru ba iru istam te ngek try pen kia iru
mari imla ban wan hotu healing festival wan tangi ti kurim ju ai ngoi play ngarang-ngarang mau dari wing ngarang dua yang bamla rakti dah. Tengah ipat perbesar di rakti buat lipat. Kebomot putra lapan kiai. Hari bakila yo kiai lagi semua beri ban ajing pla kila ban wan office ai ke jing pla. Ban gido yo i kham tam laban ong fi haki samla. acha don se we kong story thu engam wan just engam ka te ni ka as ka ge jong i ni ka lebong jong iam ka skap jong iam la her yong long ka balong cha ka baja ngan wan ba ngan lej bi cha ka just ngin festival tu Sunday yang tak ka laj bis pak na yo kita iwan si just sang shat baro singi lej payam lej pay da khajat chamulai sa ya ida khajat 10 semulai ya ida khajat yang ledanga ngamrai tu singi banwan si just sang kamu ngadang pang dum ta Lalong ting untuk kebreu kan. Ala kamrai malai kita ke janya. Kita ke lapang Ngai ki kamwan baki rai bani kendu pastor ta ki rai bani kendu umas. Maka presence ke jong terangi da sutu kana klan sisha. Kada don ball sisha da yo i ka jing pelat da yo i ka kamba. Ada ki breu ki haple ka donot kan pediang kata ada cari pediang tangi yo i sisha. Maka ta ka de ka jing pen kia ka sisha. Bat ke khubor lengi dang yang bana be ji. Yo ma piru ki bidang ye pet ha kani ka sngi yo fi pat yo mat ye ka jing pen kia ka sisha. Fi kwa ka jing pen kia. Hari pat yo ta ka sisha. Try pen kia sisha nga. Mat man sim IT ya me. Nama ka mat jong pi ka mat jong di ka temple jong play. Ka mo sin di temple play mon pen kia. Kata la de jing sha da. Hanrei angin yo jing pen kia sisha pangin kalalong. Ka cintau jong ka jingger khu pangin pla yo try yo lun yo don na pi la chi yo kia yo blay mental austang biang wan biang ke jing wan biang ke jing pang wan biang ke tu ke jing le tu khon mun sha pi duai bun kalabamot ula kalabamot pi la klet no pat menta kala upai kun riang biang ne ulok jong pi kum ta kalong yo kan ke siu try wo yo ke jing pen kia ba si sha ala fi su tu fi don kam ngin le bane duai re ka por menta mo ngai ti si pastor ban te ben alam yang ni sa ka jing duai ban pen kot non ya kan ke jing ya mer jing kan ke ski kan ni duai bu tra hiun pen kia ipi met bat kam dam men sem bar ngai ba ngi alap ka ne ngi kren ka ne ka da ko long ngim kwa ba phin mes ka beneng ngim kwa phin mes ka jing rong no ka jong tra ni mangi tip ba ka jing rong no ka hajan hado kata but at any moment at any time kala ban cha ta da ngi kren ban pen ka yu thia ifi ikren bafin kendit no nagata ka jing yo thia ak bagan jaman sim banga da nge botran kar khoye fi asno ne khobar ne sni ban khia ak man sim fi mdai tang ba fi chupan map no ble hinde kala ka bumot shisha la phai dia no try phai khamat no bang sai sisen nge in adwai botra hi ban khia fi in adwai try ne ka pol da man sim ji su e man sim try ji su khia am da ni khon je me try adwai go kan rat ba me met ben khia me kta me pen kendo do man sim ba khoi ba ka wan shaga jing pen khia aga ma gen jaman sim kan wan ga jing pen khia aga jado kan wan go kan rat try ga jing pelat ba ka ga jing pen khia ka ba pura ka jome ba ka ba janai ha ga jing jing ni khon adwai ga khoi pi pang ka met fin khia fi pang ka man sim ben khia ki long yin ka long sam ga jat pa yo pra kita ki long yin ki long shisha ken ki ba bahana do man ta kita ki jing or pat barok kita ki jing sneu ki bo na ki yang barok kin kan ria bang ni jing thau thmai ga jong jisu mana do man ga sngi fi em shisha ga jing em ka ba kala ka mot ka jing em ka ba raikot ba finum tip shoy gi ai ke jong ni ga perthai le fin tip tang yu jisu ba dia weekend ubala sanar pna mga duwa nga khoi fi do man ga sngi fin shukri you try ta do ga jing wan ga jong ha ga tang yu jisu nga duwa amen amen ta ga khoi fi ya se sham polish bon bas bro